Kasingi ke basispa sau pulai. Ha ke kerteng pau kun mesim ko amen. Ko tra Jisu tu pensle ingi da mesim ko jong ni. Kasiti sikinong ke Galatia kalau nong ke bahan rio. Ko para lada pilap ya ubrio kanu ke jingle papalan pi ke ba em da ke jinglong mesim pi de ban penbait ya u da ke jingjam nur. Da sumar ya la di artat ban hab ha ke ju ke jing pensoi. Yarap kit mar keliang ya kijingkit, di kumta pin pendap ya kaan ukris. Lada unu utharai ba ulong ai, haba penban umlong ai ru uta usyukur ya ladi. Wei pa wei ubriu de ben pitu ya la ka akor. Lada udon dawan sengosarong ai, katakan long namar kejingle ajung ka jong uwei pan. Manla ubriu de ben kit ya la ka jong kejingkit. Ubriu basya hikai hakaktiin ude ben kersyan ya la uno hikai. Wat bakla sepang kani pimla ban syukur ya ublay. Ubriu ba ot tang ya ka ba ubet. Lada ubet hakaling kha jong kado un salum ya usok ka jingyap. Hendrai lada ubet ha un siem un sa ot ya ka jing bam jukut. Tungin sengong thait ben le ya ka ba bha. Lada ngim le swai hakaya ka ba biangin sayo ya la ka ba inong. Kadang idang don kapo tungin le bhai ki brio baro. Hendrai kamtam ya ki para jungi ha ka jingai. Hapet ya kejing tho junga de kidak he. Kitu ki bathap le bor ya phi ban ot share ki dei kitu ki bakwa ban yo buram brio. Ki le ya kata ban dup lait ban ben na ka benta keding phana ukris. Wat kitu ki basha ot share ki hi kimra khedu ya ka an ki kwa ba an ot share phi kenang ban yo kop hana philako ngu ban sha ya kani kariti do. Ngahi la di ngan kop sarong ya ai lai tang ya kading phna jong try jong i Jesus Christ da u la yap sanar ka perthai ya nga ban manga ya ka perthai kamantoi ai la da unu sha ot share ne sha ot share ka ba mentoi ka long la da ya u la thau thamai ka jing suk ba ka jing sin ai ha kitu baro ki ba buat ya kani karukom ki ba long shisha ki Israel jong ublay. Nadu menta tuat pendik syuk manu yang namar ngadon hakamet jonga ya kidak mong jong utrai Jisu. Ko para kajing ai jong utrai jungi Jisu Christ kanyai don bat kamansim jong pi amen. Kaktin jong utrai ngis ngungu ya ublay. Ni poi menta sekal nong ka ba riu ka nong ba khadu akani ka stis ki Galatia. Paulus sedang ong lada pilap ya no ki balik ke jingle palat lani ki bai im hakata ka jing ka bamde ku bai im jing kwa jong kado pi ke basha elam ho mensiem pi ke balong ha ka jinglong mensiem pi de ben penbet ya Henry da ka jing jam nuot kani ke bokong san ba haba mangingi kedo ya ka jing bakla jong ki wei pat ngi de ben le da ka jing jam nuot kum ki nong bishar Henry kum ki bril ke bakwa ban yarap ban gidan kamro ban pensungu thu e ki wei nado ya na yeng na sembat kumju shabaru ngidon kamban pensung thu barabor ya kani ka wei ha ka jing kedo jungi ya ka jing bakla kata ka dei ba mangingi isi ya la ningi ong ya ka jing bakla le bingi keno sniu ya brio ne ya ka brio ka bale ya kata ka jing bakla ngim identify la ngim penlong kata ka identity la ne ka jing long jong brio ne jong ka brio hendrei ngi ong ya ka jing bakla ba maki kile bakla hendrei ubrio te udei babha pidon ko jing tumu babha ta ma pila ba kani ka ba pile kadai ka ba bakla ngidon kamban pediang ya kibrio kibale ka kambas niu tang bang ngidon kamban pensyai pada ya kata ka jing bakla ba maki kile da ka jing jam nuot ngim dei kinong bishar hendrei ngidei ban ya rap lam ya ki weiru hendrei ka ba kham kung san ka dei kani sumar bhai la die pat ban hap ha ka ju ka jing pensoi ban snengi ki wei ka long ka basuk bha ban ongi ki wei ka long ka basuk bha Hendrei kata ya la dia pada hatungi im ne ya kata ka bang mengingi keren kani bungi ong hak tin pareng integrity hala ka bamut ngile ya ka bang ngide ban le kuma mengingi keren wala da omdon bayu i manu ru nga im hakata kalenti le si ngamtip hangnu ngidon ngin bishar hi la dia ni bishar hi la dia wat ngaru ya la jong kumju maphiru ha ai ngidon hatungi im sida sishan hatu mangi habangi keren ikiwei yala dingi lala na ban im kata ka jing shisha de si bun sin la dangi shem bangi hap
phai sho blay menta ka sngi sedang thamai biang bat persang ban cultivate lane persang bat penrung ka ni ka jinglong ka character jo ka integrity lane ka jinglong sida ka jinglong yai ne ha ka jing em jingi iwei pe iwei ngin persang kon men ka para ba ye wadu jing ken men regi don kam ban persang man la ubri udi ban kit yala ka jong ka jing kit ho kat bang yarap lang mar kliang kat bang kersan lang mar kliang kat bang pen ila mar kliang ngidi ban kan mau pada mangi iwei pe iwei ngidon la ka jong ka jing kit but namar pa mangi ngidon la ka jong ka jing kit ka jingele jungi iwei pe iwei ro kalong ka ba pher manga ngasa te sa khum hakawei ka jing snew ka ba ma phi le si phim sa te sa khum phi sup ha ka ta ka benta hende ya kata ka ba ma phi ba phi tlot nga sup ha ngila ban long kum ta ni joi ong borobor don nyau tu ligi pop ten rai ka jing sarong ka jing bisni ka jing lalot ka jing kwa auria ba kum ta ter nyau tu ligi don bat bon si na ka jing le ka jing emen sim mangi wei pe wei le si la dang ilala ban job riu tu li ta ma ka se don be ka wei ba dan ki tu ki nyau tu li am ka ba te ba khum ha ya ka jing em jingi identify le ne what ya kata bat persang ban job ya kata persang ban job ya kata but la da ma phi phi sung thu ya kata ka jing ba kala ba ma phi phi le kin ma ho ban don ro da ka khmat jing isin e ki wei pat ban isin e ki wei pat ha ba ma ki ba kala ban ong ba le si thik kum ba manga struggle ba ka ni ka pop em ka ni ka jing lin ba snew jonga takadaw ki wei ki struggle ba ka tu ka jing snow jing ki bun sien balai ka mi ka jing e bun sien balai ngim la ban wan ya lam ki pri ba kin priang ka jing isin e jong play ka dei na mar ba bun sien ngi song ha ka position ka ba mangi ngim snow thu ya ka jing le ka ba ki wei ki le ngi snow ba manga na ka banta jonga ka suk ba ta ban dwai na ka banta jonga ka suk ba ta ban job ya ka jing kwa auria na ka banta jonga ka suk ba ta ban job ya ka jing bisni balai ki te ba de ki long kum tai ba na ka takadaw ngim la ban sung thu takadaw ba mangi ngi kren ru ngi long thik kum ba ngi bishar ki wei em kon men ko para ba ye lada phi biang lo da kita ro kan sedon kan nuru kan ko benta ko ma phi phi tlot persang ban sung thu ya utu un men ne para jo phiru hakata ka rukom ko ma phi phi tlot kan ka wi ko benta em makir ki tlot hakatu ko benta ba phi le si phi sngo ba suk ba makir ki tlot lada ngila da ban approach le ban ya jan ba ki breu hakata ka rukom ngin la ban kring sibon ba ki breu ba kin yo mat e ka jing sit e jong play ka ba kong sana ka jing em jing iwe pe ngi hapan kan mau ko han ka para ba e ngi hapan kan mau ka ni ka wei ka ba kam kong sandu ka dei ka ni ba yo ki breu ki khang ya ban ya ka jing ai jong play ha ka jing em jing ki om dei ka pop baro khot ni le pop om dei ka jing million bas niu na kanu ko jing tlat bangi dan baro khot ni dan la ka jong jing tlat hendai ka ba ma ka long ba yo le si ki breu ki khang no ya la de na ka ni ka jing sin ai jong play ki ngo ba ki long nong pop palat kata kata ba ka jing sin ai jong play kamla ban yo tau tha ba e ki ba na kata ka daw ki sedang ban jingai ban na play kon men ko para be ngawa phingi don kam ka kamram ngi don ka ni ka kamram ban pen kan mau ki breu pila le pop kam le le ngaro ngala le pop henry ngawan phai so play what I ba ka pop kan pen rem ye phi ba phin hap ba phin ngai shu na play kan mau ba ka jing is e jung u ka long kham kraw ba ne shi bon ba ki jing ba kla ba mangi ni la ban le ngom ya si sien om dei ka pop handai kham tham e ka jing bam tre jongi ban pdiang ya ka jing is e jung play bangi khang khardap ya ka jing khang jong ka jing is e play yala de kata ka de ka ba ma ba ba ha ong ta ka mut bangin le pop khnang handai ha ba mangi ngi khang ya ka jing is e jung play ka ba mut ba mangi ngin sakut sa ha ka pop ngin sakut sa ha ka jing ngorem ngin sakut sa ha ka jing shate mrao ni don kamban plai yala di pan ka jinga e no blay bangin lat na kini ba pan ka jinga e ru bangin la ban sam lam siki we ru khamtam ye ki hinmen ki para la jong hayeng hasem ru nei ki khun ki ti la jong bon sin ki khun jingi ki slam ban ngai ken reng ma ha ki pet yengi mangi ki baya ya balik yeng mani e teng ha mangi ngi kren ngi sukren ba tang na klem da sngo thu ye ka e ka jinga le ka ba maki ki kendo takada ngi don kam ban sngo thu da ba pen chong nong rim ya ka to ko jing tlat ma pi pi mat thik ki wei ru ya ka tu ba ma phi i ka ma ka suk wa am ki don ka jingele ka ba khrao ya kit mar kliang ni kit la ka jong ba ngi kit ru mar kliang
yang tada wat baklas pangkani ubrio babat ya ka jinglong mensim un ot ya usok jinglong mensim ubrio babat ya ka jing hakado un ot ya ka jingyap kata ba ka tien jong blei ka ong la fi bet ok mensim nyu ya ka jing embam jukut tungin nam song thaj ben le ya ka ba bha kadi ka basu tanat ba tungin nam song thaj ben le ya ka ba bha ngidon kam ban yai ne ban le ya ka ba bha ban yai le ka ba bha ka wei ka best ka definition jong discipline kabang ngut nat bha le si ke don ka jong definition hapo English dictionary henry ka definition la ne ka jing batai ka jing long discipline ka bakong san bha de kan ni ban le ya ka bang adai ban le wat la da ngam kwa ban le ya ka ban le ya ka bang adai ban le wat la da ngam kwa ngan le ya ka wat ngut hat ban le ya ka bha bon na pleng jungi om de bangim ju sedang banduai ni ngim ju puli bible kam de kata henry buon namar bangim tre banyai ne namar beli kadon no kapor bangi sung thai takadaw ngi sange no kadon kapor bangi sung ngia takadaw ngi sange no kamla ban long kumta yai le wat sung thai hapdeng kata ka jing thai ru yai le kata ka dei ka jing khot ingi iwe pe we Sasi sien pada Paulus Ukraine sepang kitu kibriu ki papen bor ban ya lap ya ka jing ot share ong ba maki kini kibriu ki wan ban phon ya pi takadaw ong ba sesien kini kibriu ki bat mu ban ya lap ya ka jing ot share ya ka jing pat ya ka an ya jong ka jutang barim bat kumta terter ban man hok khmat jong blai da ka ni ka jing ot share ban long ki pa jong blai da ka jing ot share kini ki dei ka phang pedeng jong ka ni ka siti ki Galatia ki ba wan ban pendik i Kristan ka Galatia Paulus yai ban scam ngilat em da ka ding pna jong Kris bat kitu ki bri ki belap ya ka jing ot share am namar belai ki kwa ban ya da ka wei ka lenti namar belai kim tre ban sha shitom la ka ban ta jong ka ding pna o Kris kim tre ban long shisha ki nong bu jong Jesus Kris kim tre ban ba ka ding pna jong Jesus Kris bun sien ha ba mangi ngim la ban le ka ba kham am ni sei wat no da ka ba suk ban darap jat ka jing klon ka jongi am ngim de ban long kumta hendai ni de ban long ba slur ban piang ya ka ding pna jong Jesus Kris ngila ban klon compare hendai ngin yang biang namar Jesus Kris ula ban penyeng yang ngab ya pi hawa khadu khot bakhat saw Paulus ong ga nga hela de ngan om kop sarong yano ru lai ta yang kading pna jong Kris kani ka attitude jongi iwe pe we ngim kop yano ngaru ngam kop yano phir ngim de ban phim kop yano ngim de ban kop yano na ta kadaw ngi kop tang ya kading pna jong Kris om de ya ka ru ngobe sisien mangaru ondon lagi jong jing duna ma phir phidan lagi jong jing duna bat kini ki jing duna ki ban hikai yang ngi bangin long ki break wa isin ye ki we pat bakhdu do Paulus ong nadu menta tu wat pendik syu manu yang ana mal ngadon hakamet jonga ya kidak mong jong Jesus Kris lising la Paulus ong ngadon ni kidak mong jong Jesus Kris hakamet jonga Paulus usah stom sibun ba usah sempat sibun ba ala pipet hakasi ba ars korin la nong bakhat we Henry kani ru kala ban kedoru wat kita ki bangila ban ong hakani ka por jungi ba menta ki stigmata hatu kadi ki stigmata ngimla ban penting kena shisha Henry ngimla ban kentai ba kala ban long kum taro udon ya kadak jong jing mong jong Kris ha kamet kaphat ka jungu lara kimde ki stigmata ro kade ki jing sha shitom jong u na ka benta jong Jesus Kris kumon sa ong ha ka wi ka siti sa ong ha ka siti ki kolose ibe ak saun sa ong ha ka jing sha shitom jong ha kamet na pen biang na ka benta ka baduna ha ka jing sha shitom jong Jesus Kris kata ka ba Paulus ong kit ye kini kijing mong kijing pang kijing stom kijing shala ben kidak mong kijing shala kentat kum ta ter bar khoi kum kadak kasin jong kijing don Jesus Kris ha kijing em jingi iwe pe we ngim da don kam than ban don kistik mata hendring don kam ban don barabor ya kadak jong kijing long jong Jesus Kris ha kijing em jingi bat sakawai ngila bat ong kum ya ki mar ki mata ha kam ta maka juk barim ki jubu ya kani ka sil ya kani ka dak ka shin ban pen iba ki de ki jong uno ubreu ha ka juk ur kom ru ni de ban dan ka dak ka shin kata ka dak ka shin ka de ba mangi ngi long ki jong u Jesu Kris to a ngin ya ine ha ka ban le e ka ba ba wat smu thai ban le e ka ba ba step by step ngila ban smu thu ngila ban shampang ngila ban khamjan sha uble en yero yo Jesus Kris junom la junom amen wa neng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi hau khun chungi Jesus Kris un men chungi ba kading zo kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun
Kristi makut kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen belakar ku nak mentah kajingwan kahima jome to ai ba kajing ai jome kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bad ya kajing tha baro ah kajing kemil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong kajing senil ka buram jome kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak mentah kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi syah setelah ka pertai syami ublai jungi ubalakir ku junam kan long ka buram bar kajing ro si junam amen kudono kutam jisu tesin ai kemariang rap jungi kristan tu doai nak mentah jungi